Ipidang subhaya pi hakane ka apologetic series ka baar mentasi bat ngekren yakane ka phang bat kata kalong ka Bible kalong ka pasai habaro ka jing ikai bayar jongka syapang ka jing penim dan hakaparing kiong the Bible is clear or perspicuous kasing labarong ka pasai kedar in all its broad teachings about salvation. Ki Protestant ki ong no briu ubadon ya ka Bible ula adon ya baro kapadon kam ban lat im don kam ya ka balang lane ka tradition kasing ong ka jing kai pateng ka jubab kalong ka Bible kam shem hikai yakane ka jing hikai jinget lane doctrine sepang ka jinget belay ane theology bat ka history jong ka jinglong Protestant rengkat bat bun ki jing hikai jinget ki baya pait doctrinal divisions kaya terko nia sepang kane kumno ka Bible ka pasai kedar kan yalam ya bun ki bangai sya ki bun ki jing batai ki baper ka wei na ka wei pat kum kita ki jing ya pai ki la pau nadu basdang jong ka jing long Protestant lane Protestantism Martin Luther ulanget ha ka jing don basisha jong Chris ha ka Eucharist Henry John Calvin ula pediang bakalong tang ka mystical presence de kecing don ba maya jong Jisu kat ba Coleridge Swingley ula perkat bakalong pura tang ka dak tang ka symbol tang ka dak jong kecing don Chris kini baro kila pule ya kaju ka Bible pat ki plaru ya kaju kecingei haka sola scriptura kemut tang ka Bible be Henry tang ka Bible hi marwei kam syam labiang ban yerenti halor ka tei kemat ka baptisma ka dei ka wepat ka nuksa Luther hang neru ulong uba khamjan sya ka jing kai jinget Katolik ulanget ha ka jing kabiang da ka baptisma Henry Calvin bat Swingley kila kentait ya ka Henry pat kia menjur bat Luther ba yaki kunlung dei ban ai baptisma ki ana baptis ajar kata kila perkat batangnya kiriunge ki balahe lasan dei bat pen baptis bat ki Lutheran bat ki Calvinist kila pen sitom yaki nakabentakane kam hadin ki wei pa ki kenhuan Protestant kim syam la ai baptisma si sendot kemudian kim ai baptisma todot ti kita kidei kum ki kenhuan bagi khat ki Quakers bagi Salvation Army lane kilanget hakajing kabiang dak baptisma anda kilahe kilasan kum ka Church of Christ bat ba menta ladon santili ki hikai jinget ban ai baptisma kiba yaking hakani kerkom ai baptisma kumno ban ai baptisma hakado kapor ai baptisma kene kadon hapedeng kijing yaking don santeli kijing kai jinget kiba yaking ki Protestant ru ki aper hapedeng paramaki hakibun ki benta bakongsan jong kijing kai jinget bacing im wat la kinget hakawai bat kaju ka Bible kabalong syai kedar perspicuous kajing suspa nakabanta tang katokat ne persyak ya kajing suspa bal solan sar kini kidi kijing yaking la naem bantu no ya kijing ya kajing penim syapang kajing sensar balang bat ki pastor kentei lane ngilaban ongru ya ki priest kumha kabala Anglican ki kentei ki long lendok ki long bishop nangta kajing adai hapedeng kajing kentang pat kajing pen manhok
sanctification and justification. Ki benta jong ki sap ki phong ba per jong umat sim bakui bat bun ki wei te. Ka wei na ki jing kido was kem ha ka jin thọ bakui persya ya ka ne ka jing hikai jing ngai jong ka jing long ka ba sakidar jong ka Bible ni siam ha ka siti ba ar jong Petrus long ka balai dekat kat san hadu kat niau. Bat ka hang ni siam kumne. Bat kumba u Paulus ula jutho sapang kane ka kam ha kisiti jong u baro don kato kane ki jintho jong u ki ba ban sampang ki ba be bat ki bombs kam jingmut ki pen klain yaki kumba ki jule yaki we pat ki jintho syaka jingjot ya la dehi ya phi te lama ham lupa ko para banget ba e to pikir bhai la de yo pisa yalam bakla da ka jing pen bakla ki riusneu pat pidu ya ka jing sngo sngain ka ba pidon kini siam ha ka siti ba arju Petrus long balai khat khat san adu khat niau lese ki Protestan kin wo dong su kin ong kan dang kham bha ban don jing lai lui ban ngai ya ka ka ba ni siam ka Bible ban ka ba sa ya tu ya ka ban ngai su ki Kristan jong ki kun hun balang ba per da ka mon lai lui hi ki la ban nom menjur sapang ki jing kai jing ngai ki bom da sngo don kam re halor ki tu ki ba ki sngo don kam ha ka ba dei ba ki jing ngai ki ya menjur haba kim ya menjur ka dei namar ka jing long breu ba pop jong ki bat ke jing sarong om namar ba ke jing mut jong ka Bible kam long ka ba shai ki ong kum ta ke jubab ya kane ka long baro ar ka baptisma bat ka Eucharist bakui menta ka baptisma ka ba ngisam ka kum ka siti baning kong Petrus lai arpuwe ka ong ha ka ju ka kom lap lai im ya phi menta da ka jing sum baptisma kane ka baptisma kam long ka jing weng ya ka jing tingit jong kamet henry ka penyo da ka jing mi pat u Jesus Christ ya ka mensim tip hok tip sot khmat uple pat sapang ka Eucharist ka bangi siam ha ka gospel kat kum Yohanes long ka ban reu khat al san pulai ong sisa ngong hapi ada pimbam ya ka do jong phun u breu pat phimdi ya ka snam jong u phinem yo jing im halade kini klempep kilong ki pakong san sisa ko don kam na ka banta ki jing pin im ke kita ke badai spang baptisma ge ka ba Petrus ka siti benikong ju kalong ke balai ko arpuwe beng la da pule mentan bat siapang ke Eucharist ke bangi siam ha ke gospel ke Yohanes nong ban reu kot san pulai ka ong dikini gilong sisa ki ba don kam na ka banta ke jing pen im bat wat ya ka ba i kum ka bom da kongsa ublei umon ba ni long ki ba ya teli ha ke jinget utrai jungi Jesus Christ ula duai ha kos kumbangi siam ha Yohanes khat niau apuar ba kindup ya long ka wei kumbalong mangi ka kam jong ki apostol ka long ka pasau khat lai puar ka tu hangi ba ki Kristan ki bading kong ki la long ka wei ka donut bat ka wei ka mensim ne ka wei ke jingmut ka wei ka mensim abi siam kam ki jong ki apostol u Paulus ba khoi ula hikai ba don tang ka wei ka met bat uwei umatsim don uwei utrai ka wei ke jinget ka wei ka baptisma ya ke bang siam ha ka siti Paulus jaki nong Ephesus nong pasau khot sau bat san bat baki Kristan kila dei ban yang teli simen sim bat ba phi ya trelang ka wei na ka banta ke jinget ya ka gospel ke bang siam siti Paulus jaki Filipi iwei arpunyo bat ban long ka wei ka mensim bat ka wei ke jingmut jing perkhat ha Filipi r
ya kajing ya pait balang dani denominationalism bat kajing hikai jinget bai hab jingmut doctrinal relativism la penrem dau apostol Paul kumne hakasiti kebenikong jong Paulus syaki Korin long iway dekat sipau hadu khatlai la thok kumne ngakan tu ya phi ko para hakerteng utrai jong Yesus Kristus Panya day jumut para mapi haki eki baro. Wat ya pai Henry tu ya telilang kawai ke jumut bat ke jing temu. Yang la pentip ko para daki bahayeng ka klo bapi ya kajia para mapi. Syuk ngan bu dakum ne. Wei na pi ong nga te jong Paulus. Wei pat nga ujong u Apollos. Wei pat nga jong u Kephas. Nanta sa wepat nga jong Ukris. La pia noit mo ya Ukris. De ya Paulus mo barasa nar pna na kabantai jong pi. De ha kerteng Paulus mo bala penbaptis ya pi. Tang kata kabalang kabadon ya kabor. Hanya pariyang authoritative church kabala pa ane commission da Ukris. Panhikai ya kajing sisya Jung bat kaba layada da umensim bakui na kijing hikai jinget ba bakla kabala ban penek pensa ya ki Kristan na kijing ya pai para tau da kijing batai bombiang jongki bat bala pentikina ya ka jinglong sitili ya ka pau Kris baru Paulus kila tuai dikini kijing petisya halor jing long ke sai bat ke sai kita jong ke Bible la to ngin nget ni em tang ke ba tho ke Bible ni ni don kam saya ka te ke ba pen kut ngilay sngo pengidon kam khnang bandup long tang ka wei tang sitli kar kong batai kar kong hikai ngilon kam ya ka bor hikai jong ka balang nomor bu jisuhi ula commission ya ki apostol ban don ya kanye kabor bat ba syabu unkiu syabeneng ujisu la kular ya ki apostol pan pa ya sim bakui pat une sim bakui un hikai ya ki jing sisya baro bat hakipor jong ki jing tinju ba hapan juba ban patai ujisu la pta ya ki senran panom ku slai ayu pin kren re sim bakui un sahikai kuno ban kren tenomar kata tu ingin syariat tang hakane ka wei ka balang ka ba don ya kane ka bor nadu jong Jisu tu try unyarap pi ban skutu ban ui kano ka bade mandon ya kata ka discernment paring yang ji bor singap tu ya ka mon ke jong play penjit ya ka baha bat kentai ya ka bom baha ban ngei ban sim ya ka bade bat ban ino na ne ke no ya ka bom de